Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naka bati CTV ni ptiang sobai pi baro syakimat kimat mentaga yo maulong ka arpau tarik Jymmang arjar arhunriu. Ini sedang lagi mat Khubor naga Jylla. Menteri Rangba ke Jylla Konrad K. Sangma ula play pajba ia ka kompleks berthamai jong ka 41st Meghalaya Battalion NCC Badangshu penkenria sya Cerang Grade Tura. Hagani ke sengiu Menteri Rangba ula soi ia ka visitor book bat pelaj pajba yau mau kerteng bat thung yau tenrai ding kumka jing pensa kan mau hagani kompleks berthamai bat bala penbuat ru sada ka jing pen kup buram ya gidkhot jong ka NCC. Hadian baka election siyang dorbar thau anya ke Jylla Assam kalakut ka sorkar Meghalaya kalatmu ban pensedang biang ya ke jing ekran penbek puat kenang ban weng ya ki kenrum kenram bat ki jing bagi pajba ki basa hak snong lapangap ki jumat na kapor sekapor na ka jing siap pendek hagi karbi ki basa hak snong tapan unong aktin jong sorkar MDA ba wailat miki Jylla ula ong ba jing jong snong lapangap kamdeshu ka badang thamai bat ula ong ru ba ka jing bemla ban ya penbek ya ka jing ka dei namar ba ka Karbi Anglong Autonomous District Council jong ka jukla tien tang hapok hendiat kenta ba shim ya karai ha jing ekran kidkhot jong ka Giantia National Council bat ka Giantia Students Union ne ka sngi kila tor shak office trekam jong u deputy commissioner ka East Giantia Hills District ban persya ya ka jing pensngo pajba lane ka public hearing klong motion jong ka Shri Cement Private Limited ka ban salong haka arpu artrik Jymmang arjar arpunriu. Menteri ke sorkar Jylla bakmi ya katanat ka koi ka khia uba wailat miki Jylla ula kentu ya ka sorkar pedeng bakan wanra dagi kendon ain ki ba perking ban khanglat ya ki no gino ki jingduna ha ke examine national eligibility come entrance test bat ha ki wei ki examine ki ba penlong hagari bat ula ong ru ba ka jingduna ha ka jing trekam jong ka national testing agency kala penduk mensim ya ki samla puli bat ya ki kimi kikpa hagari barok away. UMDC ka BJP Bernard N. Marak ulat herting ka sorkar Jylla khamtam yu Menteri Rangba ka Jylla Konrad K. Sangma halor ke jingja ka balaja haki khendiat benai baladep hari lom garo haka bala mi ke jingkulmar bat ka huri hura ka besyirkai nagadau kajing persya yaki breu ki bemdai ki reulom bakin yakun ya ke election MDC ha GHADC hado balahap ban pensenge syai ya ke election MDC Bernard Marak ulapan pau kajing sngau diau da ka bekeno baka ain keno siliang palat ha ka bawat ki breu ki balapan pat kat ya ka statue jong jisuru kajing pengat kendon ki ka sting kat bayaki nong yalam garopat kibayakun ya ka hok jong kejat penriu garo la pengat shiren jan ki kendon an kum ukertong ka National People's Party ubala penkrep ha na ka benta ka election MP siteng samoy na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. DRL Nonglait ulanang yok mensim ha ka jinglet yalap election hari Boy District da ka jingi simenta jong ki pajba na nongpo banom sning kajing yok mensim jong Dr. Nonglait kalong hadin bakila don kirangba bat ki kentai ki bala peniaso sya ka NPP syuaban sedang kajing yalap election na ka bentaban ajing kersyan yo Dr. Nonglait kum ukurtong jong ka NPP. UMLA ka mau keruat constituency war Renington lendok tongkar ula play pajba ya ka ATM machine haplau jong ka office jong deputy commissioner ban pensuk ya ki pajba haga jinglang ka belengkot lasaki lang dau deputy commissioner ka Southwest Khasi Hills ba B Maulong u branch manager ka State Bank of India mau keruat branch u P Gogoi bad ki wede ki officer sorkar ki menteri ka hima sora hapok ka jinglam jong acting chief uba menjurlang majau
Kila lek banya kendu yau Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lengdo banya keren ha kabaya day bat ka jingbam ai sanat yau sim baladeb jet kahima sora upa im marem dors im. UCEM la itu baka District Council kalabta yau Acting Chief bamenta ban penbiang shua ya katup kerteng jongki elector namar baka District Council kan hap ban penlong baik daka election jet im haga hima sora namar ka jingmi sa way kurtong uba peace im. UMLA berim uba PT sau kemi ula kentu jur ya ka seng kasi maulai bat seng kemi bakin namai lat ban don ki ba pentlot bor ya ki riti dustur jongka jait penrio nyautrap. Ba sau kemi ula ong ru haba dang klan ka seng kasi ka jingkermen jongka jait penrio kadang don. Ka seng nyautrap achik national movement kala pensyai ba kam don jingtip AA ya ka jinglek dawa pisa ki dekhot jongka bat ka dei ka ba ki le klem kano jingtip jongka seng kinong yalam jongka HANM kila ong ba ka seng ka ba ha ka seng ka ba he ka ba don dagi hajar ngut ki dekhot ki don ba hi ki ba le tam bat ya ka ni kin bishar bnia bat on peshitam kat kum ki kendon trekam jongka seng kidukan di dawai hakani ke Jylla Meghalaya hne gila khang kherdep kum ka jingye shim mentalang bat ka jingye khi bala pelong daka All India Chemists and Druggists Association ban penbor ya ke sarkar India bahkan sengap ya ke jing dawa jong ka seng haga jing talasi kali ki pulet ka sora police station gila yo i baka don kawai ka arshaka ka bapent no marsen yo i ki pulet ka sora police station kila ketong ya kata ka arshaka bat daga jingirap kiri upat ba kila yo bat hamau jerong pulet kila lap bagani ke tuk Yamaha R15 kabadon yu number ML0 Sun R Sunlight Sound Rio kedai kabala tu nalaban ya kabala temu ban penpoi ya ka tuk sya Bangladesh ki pulet kidang tokit benia ya kani kakam ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong ke sarkar Meghalaya harangkat ka jingye trailang bat ke Meghalaya Athletics Association kala penlong ya ka lempung ilek kai balatip kum ke State Level Inter-School Athletics Meet 2026 Hasai STC Shillong Nehu Campus ya kani ka lempung ilek kai balai shimenta daki khna school na Kylleng Jylla la play perda da working president ke Meghalaya State Olympic Association uba John F Karshi ka Meghalaya kan hap ban pentemai biang ya ka soskular ban penlong ya ka lempung ya kai National Games House nem arajar arpenyo haka laipau tarik Jymmang ka sngi ka bau menteri ke sarkar pedeng ubakmi ya katnat sports unwan yuk jat chanong ba Shillong ban ya shimenta haka jingyelang ka ba arsni jongga Eastern Zone entang ni khmi ya kimat Khubor na Kylleng kari ka sarkar kala temu ban bei pisa 1,000 praspa klor tengka hagi project ha Kylleng ka than chitai lamingi hagi sans nem gi ban sawan ong ka kerwo Khubor lakmil ti bakini gi jing temu kin pen klang ya ka jing pen so ha kalai kawan bat ban pen khai kilat aikam hagani ka than ka Joint Parliamentary Committee halor ka One Nation One Election ne ka sngi kala ong ba ka jing penlong lang ha ka jukopor ya ka election Lok Sabha Assembly but local body on sala ban kunai pisa hado nyau lak klor tengka ban pen bhai ka jing senchar bat ban kentiu ya ka jing kiu jong ka GDP hagari India hado i waypoint 0%. Watla u General Secretary jongka AIADMK u Edapadi ke Palaswami ulakhot bandon ka jingye teli ha ka jingyelang jongki Secretary jongka district nrei ka jingye kan at bat ka jingye per jingmut ka dang yai beteng hapdeng jong u bat ka kenhon persya balayalam dau CV Shan Mugam ka sarkar West Bengal kala pha ya ka kenhon jongki laingot ki officer Indian Administrative Service naga Jylla syaka Election Commission of India bantung uwei na pedeng jongki
kum u Chief Electoral Officer bertemai jongga West Bengal. Ka Greater Chennai Corporation ha Tamil Nadu kala temu ban pentrei kam ya kerukam wan trei ke babnia bha na ke benta ki nong trei da ke jing persyang ban pen bha bat ban pen renti ha ki jaka trei bat ban penti kena ba ki nong trei kin pendep ya ki kamram trei ke ba pra kenta kumbala betha. Kanong ba barmer jong ke Jylla Rajasthan kala saki ya ke jingja besyirkai hinin hagaba ke jing kelumar kala ke kensan haplau jong ke district collectorate hagaba la keno bau MLA u Ravindra Singh Bhati ula the yala di da ko empenyang petrol ban persya ya ke jing pen ibor jong ke pilut ha ke jing yat ba balayalam da ki nong bela bat ki nong nya trok. Kinong di bat kinong penyat yau ya ki dawai ha Kylleng kari gila pelong da kajing ya ki ha barok koi kari ban persya ya ki online pharmacy bat kajing kiyo ha kajing di ya ki dawai lengba ki digital platform. Kane kajing ya ki kabala pelong da ka All India Organization of Chemists and Druggists lakmi lenti bakan pentut ya kajing di ki dawai ha kaba palat iwei point arpusau million ki dukan di dawai kila khang kerdem. Ka Central Bureau of Investigation kala kem yo nong sya keno uba san hagabaya day bat ka jing sya peniap u personal assistant jong u menteri rangba ka West Bengal u Suvendu Adhikari yau bala tip kerteng kum u Chandranath Rat u basa ha Varanasi jong ke Jylla Uttar Pradesh. Kihe sorkar kila yaitu ba yau bala syakem latip kerteng kum u Vinay Rai u bala South Host nem kerta u ba jukot sin kum u Pum Rai. Kashif Sena jong u Udhav Balasaheb Thakari hinaga sengi balang kala keno baka sorkar Maharashtra kam shimla shimkia yakin nong rep piat ki badon ha ka jing ha kaliang kepisa katengka namar ka jing herdor jong kimar kimata. Menta ngini pe ye gimat Khubor na Kylleng kiri Pyrthei. U Presiden ke United States u Donald Trump ula ong ba ka Iran ka kwa palat banya soy ya ka saskular hadin ki jinghiar thma jong ki sipai ke United States dangshen bat ula kam bagi kitem sipai jong ka Tehran kila sya penjulor ha ka jing sya hiar thma. U Trump ula yaiban ru ba ka Tehran kanam yolat da lei ru em ban snai ya ki tiar thma nuclear. U Admiral Brad Cooper ulayadaya ke jing hiar thma sipai jong ke sorkar Trump persyaya ke Iran da ka bayatho hagi nong thau ain ba ka bor sipai jong ke Tehran kala hiar bha hadin ba ka US kala hiar thma hagi benta jong ke Middle East. U Presiden Donald Trump ula ong baka United States kadang up sa shikenta ban sedang ya ke jinghiar thma jong ki sipai persya ya ke Iran shua baki riperlok ha Middle East kin kentu yo Trump ban senge no ya ke thma. U Presiden Donald Trump ula ong ba u Presiden ke China u Xi Jinping ula penting kena baka Beijing kanam ai ya ki tiar thma syakari Iran da ka bakam ba udang persyang ban khanglat ya ka jingtrang jong ka Tehran ban yoi ya ki tiar thma nuclear. U Presiden ka United States u Donald Trump ula batai baka project ballroom batmai jong ka White House kanlong kum ka jingtei ka bala ban yada naki drone hagabala snack nang ban yada ya ka jakasa jong president bat hagajo ka por ula ong bakan salong ka way na ki jingtei ba itanat tam hanong ba Washington. Ka menteri rang bado jong ka Italy ka Giorgia Meloni kala priang sungbahayo menteri rang bado kari India Narendra Modi sya Italy hadin baulai yuk kejat hanong ba Rome nin kamit kaban long kawat kabakado ha ka jingle jingo jong uya ki santali kiri. Kajingyap jong ki no Islamic State ha Nigeria kala kenjo menta syaka shispa nyu pesan ngut hadin katto ganis ngi ke jingkrwet namding da ka Nigeria ka baya trailang bat ka United States ha ka than syatay lamingi jong kari palat shispa nyu pesan ngut ki erang ISIS
kilayap hamadan tma laong kanong aikitin jong sipai Nigeria jong ka Somaila uba hau kruwa. U Presiden ka Russia Vladimir Putin ulalek yu kejat ha Beijing nin kamit ngibaar na kebenta ka jinglet jingo ia ka China. U Putin ulalek cha China da ka jingkot ngobha jong Presiden ka China u Xi Jinping bat kani ka dei ka sin ka ba arbusan jong Putin ban lek cha China. Itu gilong kimat kublai.